kelab yang ingi bania sedang no ini kecing skri cung iu play lomba kecing ripen ham musim tinggi nilai lang pun play kecing duai Upa kecung iu ba bening ngas ngapan aingok kecung mekin ko pai ke ba milala season pat kin ko try ban mialam ingi kum kecing seng samla kin ko try ban ai hame kin ko pa ini kecing ripen ham musim kin ko pa had shwaban sedang ini kecing seng kin ko pa dan rekat mami kin ko pa nadu ko pa sedang kum ne kin ko pa hadu ko pa sawai no kin kecing seng kecung kin ko pa Sengogin ko pa ini kecing ut skri berat tam kecung me kamat kecung me keteng jisung duai amen tong ini peteng lang ini kecing skri cung iu play lomba kecing ruai kan nombar ke ba ars pa lai pukandai bat ars pa san puwe ali pi kun uble da jing mentung in ruai ban ben sawa jing it uble ban ben sawa jing it uble sau dong ka ket utrai sau dong ka ket utrai inang ya cha seyon seyon itna chong utrai inang ya cha te cha seyon cha nong baba ku chong utrai pigi kun usim neng to ken tiu nam klem wai tena gerteng utrai keleng bena gerteng utrai keleng baben riu dip you try baben riu dip you try inang ya cha seyon seyon itna chong utrai inang ya cha te cha seyon cha nong baba ku chong utrai ulun seyon badap daburom jong utrai in yad halentik siar nela in yad halentik siar nela ban poi ri neng pernai ban poi ri neng pernai inang ya cha seyon seyon itna chong utrai inang ya cha te cha seyon cha nong baba ku chong utrai chin wai tiang en yai sa kat ba sha prang nang yai inang ya cha kari utrai inang ya cha kari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat inang ya cha seyon seyon itna chong utrai inang ya cha te cha seyon cha nong baba ku chong utrai ini peteng lang sa kawai pat kecing roy kenumbar ba ars pa nriu pupra bat ars pa niyo pun nriu try to one ban kerkuyangi da kabor kajing ai kijing kerkukum ulaba hangi menta to penshlei te atrai menta ngi kerpat yula
jing I shaming I pai na ka ke jing is nei jong mi la ba jing ker khu to ai te a try men ta ngi ker pan you la ba ha ngi to ai ngi dang a try ngi dang baro lang to pen them mai Nis nak lang kejung ruai kan bar. Sau spak pandai bat sau spak pandai puat. Dan kari pas ngeu ten nat here. Ki banget kin yo ina jingai ba idang aparut ila thau ka ying hun bat utrai a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune ki jing ken ut babang ki riu blei ngin yo ri wai ha ka ta ka ri ka men sim kan om kus lai ei ka la her pan suken jai ha kli a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune tu yai ko mi shaka ta kari ngin ya bela inang ni bajngai ngin ya bam ka der pengat iwi ka jingker men upa ula ai a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune da kas nam ya kalen tila thau bangin poi shari hun da jing ma riu ho sana yuk pa basobun bula ai la ukun ban shaya a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune you nong pen im ba it ba crown ka jing ngu ngin ya ai ngin ya ro ba shalen det ka jing ya la thao ya u ben riu ka jing su ban yo a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune a jing hun shabune ngin sa shem ka jing hun shabune Rai
lang kan lembar kecing roy kan basan spa lai pundri bat san spa arpupra san spa lai pundri bat san spa arpupra don kahima ba pernai ka apalen de chongkil o kiriu khut na keleng sau dong kiyala ba kisni kiyat ster tir ban penjan chingwan chongka namar jingwan kahima gala nang jan o ka jingwan kahima gala nang jan o ka jingwan kahima gala nang jan ngân sim jong nga tu pen kloi namar tu roi kan sariu ba usim ha kaburom unsa pau kahima hang te da kaburom kala nang yai pen kre ka kwa hir ba unwan unong pen im ban pelat yang ina jing nom rau bagi la sha shitong namar jing wan kahima kala nang jan o ka jing wan kahima kala nang jan o ka jing wan kahima kala nang jan ngân sim jong nga tu pen kloi namar tu roi kan sariu ba usim ha kaburom unsa pau ha jing wan kata kahima ngin yo iala utrai namar utrai hima hi uday ban pau jing suspa jong uda kasam ngin yaro hallelujah o ka jing wan kahima kala nang jan o ka jing wan kahima kala nang jan o ka jing wan kahima kala nang jan ngân sim jong nga tu pen kloi namar tu roi kan sariu ba usim ha kaburom unsa pau ka perthei ka nang ring swai da ka ba ap chingwan jongka do nu jongki kino yanda jing shep ting tungin yalap ya kahima tungin pen ngin da jing roi baka jing wan kahima kala nang jan o ka jing wan kahima kala nang jan o ka jing wan kahima kala nang jan min sim jong nga tu pen kloi namar tu roi kan sariu ba usim ha kaburom unsa pau ke para bangai biit baro ngidap da kejing sngungu yu blai haga ba ulalong rengkat lem bat ngi ulawalam yengi hagani ke janmit bangin yo ban yadon kumni hagani ke ying ka ba kentang ke jong blai ban syekri ban penkrau ya ke buram ke jong blai ban penbena ya ke khubor ke ketien ke jong u kapor kalabiang yengi bangin yo ban sedang no ye gani ke jing syekri blai ke jongi lengba jong gani ke janmit haswa bangin ya syaprang ngimla ban klemda penpauru ye ke jing sngungu kabakrau yu blai haga ba ulaya lam ye la ke jong ke balang lengba gini ki mit baro ki bala lekno kabangilaya ye ki sautan liki mit bat kene galong gemit kabasan namar ketanga khot
ngawer bat pediang snubhaya baro ki para bangit beit nadu ki nong syarai jong ka balang ka bekilong ki temen besan ki rangba balang ki long kemi ki long kpa ki samla ki hep ki berit baro laban long ki bayadon rengkat bat ngi hagi ke por hagi ke ying ke bekentang ke jong blai hoot ru ki bom sim nola ye ka ban ye don rengkat bat ngi ha ke ni ke jaga kentang ki badon hagi ying ke sem bat hangnu ru haga beki ki don ki baye sim benta lem bat laga jong ka balang haga de ke jing syukri haga ba yalap ye ke ketien ke jong blai lengba ke online service ngakot yingi tongin bu ye ke jing duai ke bejar-jar ke jongi haswa bangin ya ceprang ye ke jing syukri bau blai un long rengkat un yalam yengi haga de ke mit baga burom ke jong blai kan yo ban teng shan haga de ke jing syukri ke jongi lengba jong ke de ke janmit pen pauru i ke jing pediang snubha ye iba pi nong steng lembat ki perlok ki jong i ki balayawan senran lembat i ban ya don rengkat lembat ngi haga de ke jing syukri bat khamtam e ban ai bat ban sam ye ke khubor ke jong blai haga ni ke janmin ba ngila pediang snubha ye pi nadu kabangi yok ban syong haga komiti bat ban ya perkhat bat khamtam e haga bangi la yok ye ke khubor ba pila penkok ngu ye la de haga ba penwan ye ka ban ye sim benta naga benta gari ke program ke jong blai leng ba ke jing don kam ke jung ikum ke balang kat nu ngidap de ke jing sngukemen ke bekrau bat kumtangi pen pauru ye ke jing pediang subha ye pi ha ke ne ke janmit ublai kumba ulaya lam ye pi ha ke bapimi na ying ban poi se ke ke jaka kumba ulaju pendon kamru ye pi ha ki por baro un yarap bat un yalam ye pi lang ba ke ne ke janmit da ke jing ai ba ka jung u kapor kalayat syaprang e ngin ya sedang no ye gajing syukri gajing yu blai lang bajong ke di kapor ka ba menta oi kumtu ngilayo ban sedang lang ba ke jing ruai pen rehem mensim ju ke di samla jong ke balang sngoban ai khublai ru ye ki blai unang kerku unang long rengkat bat pi hagaba pen nang yo ban sei lagi jong kisam naga benta ban syukri ban penkrau ye ga buram ga jong blai ha kisngi ki por baro ngin ya sedang no ye ga jing syukri da ga bangin ye sim bentalang ye ga nembar jing ruai ga ba sau spa sau pusan bat ga ba sau spa lai pusau lam yanga atrai Jehovah pilgrim lang baga perthai nganga telot mameto aibor betin yang ada keti isnai kat banga im the athe lajing ai enda poi harut wa Jordan jing shifting wat ai kan wan leng bajing at plung itrim jisuwan mame bantan haleluya junom long hari kanan hadin balakut kene jing ruai kong bala penbet hagerika program insa subhaban sim ban yalam mingi ke pule na ketin ke jong blai bat ban duai ngin ye yang lang ini sim ta ge jing ruai ke sau spa sau pusan lam yang atrai Jehovah pilgrim lang baca Den yang ada
Cát ba em, cát ba em, ngang năm tràn năm si yang su, anda poi harut wa Jordan, jeng septi. Ti hakane kapor chua bangin yo ban ya pendem kicing duai ngan pen sneu kat ne nak tien ka jong blei ya ka bangin la ban siam naka gospel Mattheus kala nong ka basau ka de khat ka ba khat riu bat khat nyao bat ka naka gospel Marcos kala nong ka bading kong ka de khat ka ba khat nyao hadu ka ba arpel bat kum juru Naka gospel Lukas kelanong kabak hatsan kedekhat kabasan hadu kabah nyau ki kentin gi baong gumne ki bril ki basong ha kabadum ki lejo iya ki jinsai bakrau bat hakita ki basong ha kari bat ha kasarngiu ki jingyap lami ki jinsai nadu katau Jisu la sedang ban yalab bat ban ong to kala kabamut naba ki hima ki beneng kalajan Ujisu te ula ong haki to wan but nadin jonga te ngan penlong ya phi kinong tong briu te kumta kila ino dak ya laki jar jongki bat kila but ya u te haba ula syam yaka ula bu yaka halor ki terpeng jong u da ka bas ngeuk men bat nda ula poi sela yeng u khot lang ya laki lok bat ya laki para marjan uda ong haki to ya kemen lem bat nga nabaha naba ngala syam ya kalang brot jonga ka bala jano nga ong ya phi bakumta ka jingmen kan long habneng na ka banta uwe uba pop uba kala ka bamut ban ya kana banta ki khandai pho khandai ki bahok ki bam don kam ya ka jingkla ka bamut Tingi layu sengawi kini kikentin nak tien ke jong blai tu blai un kerku tengen ya pendam hakicing duai kok pa jong i bah beneng hajan jong me ko kanrat hane ke jan mit jong kene kasngi ke san jong kene ka tayau ko trai bakum ka balangi layu nadu kasngi ningkong ban yalap ya ka tien ke jong me kum ka balangi layu ban penbet ban bu hakicing ya seng yalap ki jong i na benta ka gospel ke jong me ko kanrat ngada engu ya me ko trai namar kicing e bat kicing isnai ki jong me ya ki ba melawalam ko kendat bi ki selajat ki bat haj bat ki bat lot ki jong ikum ki khun jong me po jong ka balang bangila ban ya don lang kat me kroi ki men sim ke ba koridor ban ngap bat sa skor ka tien ka jong me ko trai long rengkat ko trai kham tam yu syakri jong me bat laki jong ki pralok ki ba sanran lem bat u ko kendat bikila poisuk poisan hadu menta hakene ka balang jong i trai ji subi ngadua khmat jong me ko kendat nada long kamon ke jong me ko trai to phayu men sim ba khut ka bor jong me kumno bono ya lambat hikai yang iki khun ki jong me bangila ko trai ka ban syakri kham phaya ka mon ka ba khut ki jong me kat ba trai me dang pensa yang i hana ka sla jong ka khendeu
Jisu bakordor ngadwaya khmat jong me kene ke janmit ke bamanta bakum ka balang ko trangi don ke jingkit ke bakia ko trai na banta ka kam ka jong me na ka banta ki ko na po jong ka balang ko trai sibun ko trai mi e baki ko na po jong ka balang ki le yach sak mana na ki jingker ka sem ka jong me ko kenrat nre Jisu bi e nga khot kerpat ya me kumba ong ka tien jong me atrai to khot yu paj ba babun ban but ya me bot hat ko trai ki sai kum baro batte ki donut e ki jong ki kun kikti ki jongi ki jing ki sem ki long jing long sem jongi ko trai ngi sem bat ngi kendu si bon ki jing ki jing ki sem ki jongi ka jing ka baken rum kan ram ko trai ngapai ko be kaliang ko kanat kham tam ki jing ka sem jonga ko trai mi i ko trai ka syakri ki jong me ka jang mat jong me ka ne ka jan mit serin jan ka pop ngadon ko kanat ngawan ka ban bread hak chat ki ding phna ka jong me ko trai Jisu bi sajda ka snam ko koridor ka jong me ko trai yang i we pi we baro khnang bangin yo light ko trai na kita ki ki jing te jing khom jong baman to khot ko trai ki na sep ngi to khot na mi ngi ru ban pendap la ka belang ko trai ka jaka dang don su Jisu bi ngadwaya khmat jong me kene ke janmit ke bamanta men khot ko trai ki ko na po jong ka balang bat sabar jong karu kumju bakum na bakin sneo bat sa skor ko trai ki jing khot ka tien ka jong me ko kanrat ngadwaya khmat jong me kene ke por sikin tien na ka banta usyakri jong me ubadai ban yang ha kene ka por ko trai gola ban bet yu sembai ko trai ai bo tau sembai unam hap ko kanat bi ki jaka mau la ne ki rut lenti la ne ki ding sia ko trai bakin ya kejap no yu sembai nre ko trai ba ai ba to sembai ba syakri jong me udai ban bet ha kene ke janmit undalong sisa ba un hap ka demet ka balong ka do nut jongi ko kanrat bangin yo ko trai ka ban sei kiso ki balai phau sya bat nre phau sya bat hadu sis pa sya ko kanrat bi bakin dalong sisa ka jing mon toy nak nda ka jing em jongi bangila ban syakri me kat ba men pen sa yang ini sla jong ndeu long rangkat bat la ka jong ka balang ha kene ke tayo hi bro ka we ba hadu bangin dapoy ko trai kasngi utrai bangin yo ka tien ka jong me kumbangila yo kini ki saut liki mit yaki khubor na ka tien ka jong me lang baki syakri jong me yaki bala mela pha ko trai ba mela ban set haki ko kandat baki dalong sisa kita ki jing bamba de men sim na ka banta ki jing im jongi snge bat diang ko trai ki jing duai bat ki jing jongi ka ne ka por to da mab daklet no yaki ba bon ki jing dona ki ba mi sem ki jing im jongi na bai ki ne bagi pan bar ngi buti kerteng jong me Yesus Kristus bolong na pan im jongi amen. Ublay un kerku lang baga jing pulen ka tien ka jung ublay bat ye ka jing pendam lang ka jungi ha ka jing duai ngien ya poi se ka wei pat ka benta jung ka jing syukuri kada galong bangin yo ban lum ye ki jing aingu bat kat bangin dang lum ye ki jing aingu ngien yo ye ka jing ruai kerpang na i wei ning samla kong bayari marngar te haswa bangin sayo ban poi segene ke benta kum kalat jong ka jing pen kre na ke benta isamla iban sasim ye ke benta jong ka jing ruai kerpang bat na ke benta ki samla jong ke balang bakin yo ban lum ye ke jing aingu ngin ya beteng pat ye ke jing syakuri ke jungi daga bangini simbenta ye kan nembar jing ruai ke basan spa lai pun riu bat san spa arpu prana ke bakamrim ong don ke hima ba pernai ke ap halendat jong kilo ki riu khuit na keleng saudong ki yalang bat ki sngi ki yach tet thir thir ban penjan jingwan jongka namar jingwan ke hima kalanang jan o ke jingwan ke hima kalanang jan mensim jong atau penkloy namar turoi kan seriu baus im haga buram un sapau hadin juga di kecing ruai kis ngakot kis samla bakin jio ban lum kicing aingu bat is ibadai ban sim ke benta ban ai kecing ruai in sim ke benta Don kahima ba pernai ka apanen dat jong kilo kiriu kuit na keleng sao dong kiyalang ba kiski
tirban penjan jing wan chong ka namar jing wan kahima kalanang jan o ka jing wan kahima kalanang jan o ka jing wan kahima kalanang jan ngân xin chong tu pen kloi namar tu roi kan sareu bau sim akaburam ngun sapau kahimahang teidat kaburam kala nang yai pen krei kakwa hir baun wanu nong penim ban pelak yang ina sing long rau bangi rasa sitom namar jing wan kahima kala nang jan ka jing wan kahima kala nang jan ka jing wan kahima kala nang jan men sim chong tu pen kloi ngamar tu roi kan sareu bau sim akaburam unsapau ajing wan katakan imangin yoi yang autrai namar utrai imayi udai banpau Jesus pajong udai kasnam nin yaro hallelujah o kaching wan kahima kalanang jan o kaching wan kahima kalanang jan o kaching wan kahima kalanang jan men sim jong akan ren kloi namar tu roi kan sareu bau sim akaburam unsapau ka perkai kanang ring swai dang kaba jing wan chong ka donu chong ki ki no yan da jing shatim tu in ya lap ya kahima tu in pen yen da jing ruai ba ka jing wan kahima kalanang jan o ka jing wan kahima kalanang jan o ka jing wan kahima kalanang jan nan sim jong tu pen kloi namar tu roi kan sareu bau
talitha kumi kabahabala batai ku kena ngaong hapa toyen. Ujairos uwan bandem hakjat utrai ka kunjonga isnei tang bamen bu lagikti ka kunjonga kan sa impat isnei trai kamen sim kaling a do nut ka pisa aku kun bait e jonga jai ros ka kun jong mi kalaya balaiman ben shi tom you can rat ben toy ayubat ujisu uyo slow jai ros wat shep ting kun jong mi kayo tia wat kus lai shunget on pen kya Gamba ba pula haying ujairos utrai ulapen I dajing it ukner kamet balayap ubat kikti talita kumi talita kumi talita kumi talita kumi Klem leran hakmat kibriu jairos uwan ban kerpat na utrai kunjonga hat mir jingyap try to isnei kakti jong mi kanyara try nganget pamidon kabor bapla tu isnei akakun jonga jairos ka kunjong mi kalayap jairos balaymen ben shitom you can rat ben toy ayubat ujisu uyo slow jairos wat shep ting kunjong mi kayo tia wat kus lai shunget on pen kya Gamba ba pula haying ujairos utrai ulapen I dajing it ukner kamet balaya ubat kikti talita kumi
Penkentang ya gini jing ai ngasung bhavan khodim study pasa main sim ya kan penkentang ya gini jing ai tangan ya lilang khamat jong boleh Blai kupau jongi bah beneng bolong uturai unong siu spa buat unong penem ujongi unong thau buat unong pelong ujongi ublai bolong halor ki blai baro turai halor ki turai kumni au blai ngiwan hakan ka por hakan ka janmiet saisian pat bandem hapo ki selajat ki bakhut ki jongme kum kabalang hang ni halat kse au blai ban yo ban pendon burom ya ka keteng ka bakhut ka jong me ban ya seng lang ya ka keteng ka im ka jong me ban ya lap ru ya ka ketin ka im ka jong me nyai ka jingu ka burom ya me au blai namar ka jing alam ka jong me ling ba jong ka ni ka sngi baro ka we ya trai hakikam hakijam hakijing trei kijing kta hakijing let kijing wan kijong ibaro bat mai pat yangi kan kalan mangin kiu ka yeng ka bakentang ka jong metrai banyo banya tei kan ka duan jong ka jing aingu thang khmat jong me bat ngiwan au blai banai ngu kerpang ye me au blai dei sisa da ka jing ai ka jong me bangilong kumne ka mangilong hadu kan ka khliman trai ngiwan namar kata kumah kan ka puar banwan ra ikini kijing ai ki barit ki jong itrai ki mangilayo ban lum kum ki khun ki jong me ban ai saka kam ka jong me na ka banta ki babun serta ki kam ki jong kapalang trai ngiduai namar kata trai menis nai ban ker khu ye ki trai long ki barit kata abang yenu jor ber ki jing ker khu ki ba me mel ker khu yengi mela ker khu ye ka jing em ka jongi nrei trai de ka jingen ngi walam ye ki khmat jong me trai ngi da ker pat e men pen kentang ye ki trai men ker khu ye ki hang no ba ka balang kan yo ban penan kam ye ki au blai na ka banta ka burom ka jong me kenang roi kenang man jibun ban nang la ban pendep ye ka kam ka jong me ka ba ka balang ka jon na ka banta ka burom ka jong me trai Dewai menis nai ban kerkhuru yang i wei pi wei ke blayo ban no sekakam ka jong metrai. Bangin nang la au blai banang yo. Ya ka donut ya ka men sim ban i ban ai sekakam ka jong me. Ban yai kersyan ya ka kam ka jong me. Nakapor sekapor. Lagalong hala ka jong ka balang. Lagalong hangno ling ba jong i simet. Trai de ka jing kerkhu ki ba me kerkhu ini. Ling ba ka jing im ka jong i. Ling ba ki kam ki jong i. Ling ba kijing trei kijing ta kijing ngin nang la au blai manang ai kham ba saka kam ka jong metroi man nginget scam au blai me don ya la ka jong ka jing thmu pat ka plan na kam ta la ka jong ka puram ka jong metroi hot ngi bu ru kerpang khamat jong metroi ki don ru sibu au blai ki bam yo ya ka lan pan no saka kam ka jong metroi namar ka jing duk ka jing kerdu namar ka jing duna ka yo ka kot troi nrei trai ngi IT ki hakik sangti ki jamet trai nginda kerpat au blai menis nei ka banang yai kerkhu ki rukum jo trai menai pendap ki halagas ngi ka jing em ka jong ki trai lakalong hakne ka met ka jong ki bagenang la au blai ban yo pat ya kalan hakawei ka poru ban ya snok tilang ban ya snyang ban ya ai saka kam ka jong me lingba
kam ki jong ki trai bat kerpang au blei menangyai kerku kerpang ki hakajing ka wakan jaman sim wala ke mla ban no hala ka da kajing ai ki jong ki rei penban trai kin ai la ka jong ka donut ke mensim na ka banta ban syakri me trai ni duai men isnai ban kerku kerpang ngi rukum ju trai ngi au blei om tang dala ki jong ki jing la ki jing ai ki jong rei trai kham tam me donut ke mensim ke jong trai kan ban syakri me ban pendan buram ya ka kerteng ngaw khut ke jong me trai nyai ngu kerpang ru ye me au blei namar ke jing kerku ke jong me ya la ke jong ka balang trai kat ne kalong nginget ke dei ke jing kersan bor ke jong me bad ke jing pensat bor ke jong me ling ba ke jing kerku ke jong me trai ni tuai au blei bat ni ai ngu ru namar kan ka tayau ka ba mehi mela plit ya ka lat ka lenti bakan balang ke jong me hang ne trai kan yo ban pendan kam ban pendan buram ye me trai kan yo ban pen krau ye me kan yo ban pen penai ke kerteng ke jong me ban yalap se ka percaya trai ling ba jong kan ka tayau bar sitio oi au blei kembang ila ban yo sngo au blei sisa mela dan rengkan bat ki sngi ki bela de baro ban nginget scam dan men nang yai dan rengkar bat kan ka mit ka bangi yo ban syakri me bat ru iki mit ki badang sa hadu ka sngi ka bakrau ka kentang ka jome ka kum ka balang kan penkut ya kan ke jingeseng elap ka jong ka trai ida duai kerpang ru au blei menis nei bandar rengkat bat ngi kerpang ha kan ka por au blei ngio ya kan ka lan ban syakri me ban syak skoru ya ka ketien ka im ka jong me trai jisu be nyai ngut na ka bandau syakri jong me ba me mela walam kenang ha kan ka balang trai na ka bantaban perta ya ka ketien ka im ka jong me na ka bantaban pen bena ya ka jing penem ka jong me na ka banta jong ki brieu au blei hoj atrai mela penan kam nyelo jong syakri na ka por sa ka por ban nginget scam au blei ni da duai kerpang hame ni ka por men isnai banang yai penan kam ni u kerpang ha kan ka por au blei na ka banta bakan long ka jing kerku ngi yangi ki bala ban yo sngo ya ka ketien ka jong me trai na ka ni ka jaka ka bangi yo man syakri me bat hoj au blei lagi ba bun ki pat ba para mensim ki bakodor ki badan halaki jong ki jaka ki yin ki sem haki lenti ki sengkin ki jong ki hang no ba ki don ki bala ban yo sngo ya ka jing sawa lingba jong ki ni ki kor tendong pen sawa ki ba ka balang kalpun kre trai ka ketien ka jong me kan rung apo jong ki trai lingba syakri jong me ba me men kren men pasiau men pen kendu yang i wei pi wei trai hakan ka sngi ba ni ka jan me trai kan long ka por kaban khat kaban wer kaban penkela ya ke jengmut ya ke jeng perhat ya ke donut ke jong trai na kam ta ngin pediang ye me ha ke jeng em ke jong trai penan kam ya lo jong syakri trai ko mu tendong jong me trai man nginget ba ka khubor ka long ka jong me trai ka ba me men pen sngo ha kan ka por leng ba jong kan ka jan me ai ba u syakri jong me un long ka tendong ka ba me malapen kantang na kam ta ka ketin ka ba em ka jong me trai ke baro ka ban mi no na ka sentur ka jong trai kan long ka bala wan bet na ka khet ka jing snei ka jong me ka ban long ka jing kurku yang i ba ka balang hang ne ba ki paramen sim ki ba kodor baro ki ban yo sngo bat ki ban sha skor ya ka ketin ka ba em ka jong me trai ni duai ru au blei mendar rengkat ba nget scam au blei ni ka miet kan long ka miet ka ban shat ka men na ka ki angel ki jong me wei ka men sim kan yo ban tiang ye me man pai se me se ka jing kala ka ba mut leng ba ka ketien ka jong me ka bu syakri jong me un pendan kam un perta ka ni ka por pen gentang ye u pen sim sait ye u ye ka long renyeng ka jong pendap yu to men sim ba khu jong me ke baro trai kan long ben da ka jing elam da ka jing pachat bor ka jong men sim ba khu jong me trai sim ti ngi wei pi wei ni ka por ho ye ka por ka badang sar kum ju na ka ka buram ka jong me ni pan ngingu idam trai ni baro ha ka kerteng jong trai benong penim jong Jesus Kristus mentap halak taru amen mentangin yo sngo no i jing pen bena
Mr. Chairman, ka program ka wedei bat ka jingis seng lasai ka janbet kata ka khan ru tarik Oktober ar hajar ar huai kan long ha ka jing penkre daga grup ka banyo nadu ka por nriu wiji hadu ka por nriu steng ngin yo ya ka jing ruai pedremen sim hapo ka jing yalam jong ka jingis seng samla jong ka balang Chairman haga tiga jengis seng teman besan STO pniau ngin yo inong pule berduai Master GS Lengdo ngin yo ban lumi ki jing aingu bat kat badang lumi ki jing aingu ngin yo ya ka special number Naimes Desmolin Modo nong yalam Reverend S Warklow ka jing aingu ka bang layo ban lum menin ka janmet kata ka khat santrik Oktober ar hajar ar puai kalong ar hajar nrius pa sau pulai tengka kini kilong kijeng pentep kibawan naka komiti jong kajeng sengyalap jong kabalang kublai shibun kumtung ila yo sngo yi kijeng penbana ngin bat kumto ngin poi pat shekawai ka benta jong ka jing shekri haga bangin sayo ban sngo ban snap ye ka khubor ka ktien ka jong blai bat ngin IT no ru ye ka de por ha inong yalap imstar pinong sten ba in sa shim ye ka por hadu banda penwai ye ka jing shekri bat haswa bangin sayo ban aitino igri por hai ngasngau bangadon kat tu kat ne ki benta ban ai ye ki jing khublei shibun ublei un kerkhu ye rangba balayo ban shim ye benta ha ka ba pen kentang ye gini ki jing ai ngilayo ru ban yo sngo ban sngap ia ke khubor ke sur jing ruai langba I samla I badang syuda ban aisyan ia ke sur jing ruai ladeng yo ban puson bhai ke sur jing ruai sngu ke long ke jing ruai ka ba ai men sim bat ka ba kta bha ia ki men sim ki jongi ka bang yu I hang ni ba ka long ka don ke jing mun hagabau jisu ukhot ye gedu khna hapdeng jong ke jing thia jong ka bagalayam bat ngi yu iru hangne ka don ke jing yele bahaga baki briu ki jong blai ki mut ban IT yela de blai ki don shibun ki ding pengkiang nrei u jisu ye kita ki batrang bat ki basliang ban wan shu na shajengai ukner lagi kti bat uai ke jubab na ke benta kita kinong yele persya khublei shibun na ke benta jongphi samla to nang san nang roi ha ke jing shekri ublei leng ba ke sur jing ruai to nang pendon kam hok yela ka sap ka ba ublei ula ai happy na sngoban ai ru ke jing khublei na ke benta ki artaliki group ki badai ban khmi bat page haga ba yadai bat ka jing penkre ye ga jing sang yalap jong ga min kata ga long ka group ka basan bat ka group ka ban riu ublei unang kerkhu ye ga mensim jong ka jing trishitom jong phi bat ye ga mensim jong ka jing lakloi jong phi naga benta ka buram ka jong ublei to nang yat shaprang lang bagi sngi ki por baro daga ba phi kan mau bo blai unong yalam jong phi ba phin le ye ki e na ga banta ka puram ga jong blai ha ga jing bet bat ha ga jing runti ai khu blai ru ye ngilang baro ki badon ha ga di ka por jong ka jing shakri ha ga di ka min ha ga ba ngin sayo ru ban lek phaino asala gi jong ki ying ki sem gi jongi
ngakot yangi baro tungin leit pai da ka besuk da ka bangin ra ru ya ka kubor ka jong blai ka bangin sayo lang ba jong ka di kapor ai te ba ka kubor ka jong blai ka bangin sayo sngo kan yo ban thau thmai ki do not bagi men sim ki jongi bat kan yo ban syong ne kan long ka jing bam ka ba dei men sim na ka banta jongi ublai jong ka jing suk un long rengkat lem bat ngi bat phi iwei baro un long rengkat ru bat phi ki bayo sngo ye ke sur lang bagi tendong jing sawa ki bayo ban ye sim benta lengba keneka online service kaba ka balang kala pen kre blai un yo ban kerku ye philang baro bat kaba khaddu ngi kumbangi la pediang ya iban sa sim ye ke benta ban yalap ye ke ketien ke jong ublai ye ke por lambat ki parlok ki ba i ki jong i ki balayo ban yawan senran lambat i ke por nadu ka ba sedang kumtaru ngi IT light lut ye ke por hapi ba phin yo ban pendon kam ye ka hadu ba phindala ban penwai ya gedi kecing sikri ngidwai ba ublai un yalam ye i un kerku bat un yalam yang hilang barok ki bado negeri kepor bangin yo ban syak skor ke ketin ke jong ublai bat hagaju kepor ngi Pak ru ia ke jing kublai ba hadin balawai jong ke jing eseng pin sayo ban leit pai shalaga jong ke balang shalaga jong ke ying ke sem ba ngim don ban ai happy nrengi pa tang de ke jing kerku kerdo ublai jong ke jing suk un long rengkat bat pi un yalam mi ke lentia ke jong pi tat hadu ba pin poi suk shalaga jong ke ying ke sem ban ngadon ka wi ke jing kerpan lai si syang im long nong wei shu ye i namar dang khendet por idang yo ban wan ha ke program jong ke balang anrei namar ha ke por le se kidon shibun ki bompat shim le itu ye i kumta ba nga kerpat ba pin sobha ban ai katu kat ne ke jing pen itu Hasywa ba pin sa shim ia ke benta ban yalap ike ketien ke jong ublai kata gelong ke jing kerpan na ke liang ke jonga bat ngangedru kalong kumta idang don shibun na pedeng jongi ki bom shim la itu bat bom pat shim la itu blai un kerku un yalam yangi lai ba ke mit ha ke jing shekri blai ke jongi bat ngin sayo ban syak skor no sendon ni ke ketien ke jong ublai lengba iba ya shwa bengin sayo ban sngo ban syak skor ka ngakwa bengin ya beteng pat ya ke jing sekri ke jong i ublai kaban longkum ke jing penkrek na ke benta jong iru haga ba in sayo ban shim ye ga benta ngin ye ruai ka nambar jing ruai ka ba san spa sau phu nyo bat ka ba san spa sau phu bat hadin jong ke jing ruai in IT no ye ga por ha iba ba in sa shim ye ga benta tat hadu bandawai ke jing syakuri ka nambar jing ruai ka ba san spa sau phu nyo ngam ngule ran ban playu trai ubala map yanga ban buram ye ke ketin bu ai bat ye ke ding pna how chris ngalalait na ke pop bat ke jingkit jong apar kaladu ha ke ding pna ngal layeng ngala job te menta ngan komen jiunom shu ngin ye yang lang kan nembar jing ruai ka ba san spa sau punyo bat hadin ke jing ruai iba in sa shim ye benta
ngam ngâu lệ rành ban pla như trái út ba la mạc yang yang ban bu rong ya cái thiên bu anh bát ya cái đi pona Hau Chris na la la na ka po bát ka chính ki trong na pa ka na du ai ka ding pona nga la yen nga la cho tên nên tangan ko men chip nom shu Giêsu trai ngài tu ba ngài chan ya bun om ben ze ran kun yang ang baker menskan Hau Chris ngala lai nya kapong bat ka jingkit jong apar kadu ai ka ding pona ngala yen ngala cho tên tangan ko men chiu nam shu Gum la ka tin kaskan ya ka ba ulas mai tengan yang bangan om rem akasih jong utrai Hau Chris ngala lai na kapong bat ka jingkit jong apar kaladu ai ka ding pona ngala yen ngala job Temen tangan ko men chiu nom shu Utrai un pla yang un ong ha ma jong ko pa bahasa lengan yosong ayim lakre yang Hau Chris ngala lai na kapong bat ka jingkit jong apa
Pastor Sherman ba yalam yang ni kacing syakri belai kacungi hakani ka janmit kitemen besan paro kat kibala banjadon hakani ka por ya phi ki long kme ki long kpa ki para samla bat kumchuru ya phi ki hep ki beret kerpang ru hakani ka janmien nakabenta ka komiti chong kajingalam kabalakan mau biang hakacing perkat kacungki jaga kerteng kacunga manga rengkat bat kajing kacunga harengkat bat kini ki sangut ki perlong kibiawan bani senran lem yang ahan kajanmien ngai kublai yapi haka kerteng ka bathiang ka kerteng ka beton bortam ka kerteng ka bom chu sha chom menoru bat kadai ka kerteng ka banom sha job lanoru kata kadai ka kerteng ka chungut rai chungi u Jesus Christ Kombalong dari Sherman, hakjing syangam da dei shu ubriu ubadang temai hakani kabalang kajung pi. Kani kala dei kasien kabasau yang abangan jo banjen, hakani kabalang kajung pi. Haba isketri jong kacing sengelam ila phun yang ilong yang ba Nilabu ya kawai kamien nakabenta jong pi bapin sim ya kabenta abanyalap ya kaktin ka jong blai klem kanu kacing sengau bat klem kacing artatin ngalap pedang dakabas ngau ya kacing terwa jong pi ka evangelistic committee Henry nganget bakane ka program Kamdai ka program chong ngiki breu ngadon ka cinget ka baskem bakani ka program kadai ka program ka chong ulai kat banganang syong hangane nganang perkat yalade kadai kamit kabasan lapen bedru daka grup kabasan ngadai ru ukun ubasan nakayeng nganget pakadon ke ei ke bau blai ukwa ban pin pau hakani ka janmin lengba chung syakri ubat lot bat ubarit haswa bingin ya chaprang jagating alam nakaktin ka bakhut ka jong blai lengba kani ka tendong chingpen sawa hakani ka janmin ngakot ngawer ya phi ki paralok, ki paracor, ki paramensin, ki bakordor, lapidon hakano kano kajaka, lapidon hakakamrathya, lapidon hasurong, lapidon hakikali, lapidon hakajaka hakakamra petibi, snau bhang akirpat dakabas ngaurit yang ingin yalek jaka kentang ke jauh kenran, kei ke bau kenrat udan ban pau hapdang jungi hakani ka janmin, shisen ladon kawai ka cingcia berkata ka cingcia kalong ka bas ngau tenat hadu kata kom kane ka cacing sang yalam lapen long hakawai ka snong long bakal badang yat kani kajing sang yalam hakada kasnong ladon uwe usamla ubadon kacing pang jamsyeng kabalabat ya ulakato kanesnem une usamla umla shu watang ban ke na jing tiaru kabasu tenat kalong badai hakamit kabasan hakabau no yalam usdang ban yalap yakakten kabaem ngajong ulai
layatu bakani kaktin ka jong ublay kaladung ya ka donut badi ka mensim ka jong unu samla bat ka ka mit ka bakar pang ya unu samla laong kay ka bala chia kalong lengkot hadin balawai ka ni ka jingesang uneu samla ulong ye ilok jong u sau phase khelet khot yakinong sharai jong ka balang ringkat badi utu nong yalam ngadon kam ban yakin du kerke yaki mentaka janmin kum tai lok ru klem da pen slam ila le chakiyeng mane bat idang yakin du yakinong sharai jong ka balang bat yau tono yalam kay ka bala chia long ha bala khat yaki ban le chakiyeng jong unu samla endal poy yakiyeng jong unu samla unu samla ulong kat bapinang yalam ngas ngau thu bapim siam la yalap yanoru henrai pi yalap yanga ngau tenat prabangai biit ke ka bala chia kalong baulo kwa bak kinong serai chong kabalang ringkat baru tano yalam bakin penlong ya kacing tuai ka bakar pang na kabanta chongu long bahadin bekla dep penlong ya kacing tuai uneu samla ulai tilot ya laka jong kacing em ha utrai chong ubalong utrai chong kimet bat kimen sem ke chong ubalong ru utrai chong kacing em ka chong kani kacing chia kaya tu bahadin baladep ban penlong ya kani kacing seng duai tang hadin arkenta uneu samla ulalenu syaka-jaka kabau utrai ula pen kreyo mentan ngelayo sengau ya kacing ruai kerpang na hikun samla chong kabalang kabaya tu ya ka kamba chong kacing penkia ya ka kun ucairas yo lese hakani ka janmin kadai kalat yano napdeng chongi hakani ka por kibadon kam ya kacing penkia ka baka jaman sim ka chong oblay yo don ru kibadon kam ya kacing penkia haka met ka pat ka chong pi utrai uang wan hanga tungini duai kokpa chungi ubahabneng kacingu bat kaciro baro kotrai ngi aishame namar ba melong ublei chungi melong unong pnem ubayet uchungi kokhenran hamtam melong utrai chong kacing em kacungi ngilong kumne kokenran ngiem kumne dei namar ba melong unong penem ubayet chongi kotrai hoa blei ngi pen pau ya kacing ngau ngu ya me hakan ka janmien badai da kacing et blei ka chong me kotrai ngila ban long kumne kumilong hadukan ka por ka pementa trai chi sube nyai ngu ya me nadu mene bangimi nalaka jong ka ying ko trai banwan shane shalakse ko khanran aingu yame pamela ya lambet ko trai ka cingem ka cungi hadu bangida poisuk hakani ka jaka karpang yo ko trai ngaingu yame namar bamela ple biang ko khanrat yangi mela ai ko trai yangi yakani ka por ka bakloj bar ka balai loj ko khanran Pangila banyak don hakan ka ying ka pakentang ka jong me ban syakri ban penon buram ya ka kerteng ka bakhuj bat ka bendor bortam ka jong me ko konran kerpang ko trai nam tala ka jong ka balang ko konran layai sautli kimet la pla ya ka kerteng ka jong me ko chisu bayin ba melong unong penem ujongi kani ka dikamiet ka basan ablay Miyu ikut rai yang ikum ne kemingilong hakan ka janmiet ko khanran kidon kibadon hakan ka yeng ka pakentang ka chong me ko khanran kidon ru kibadon hala ka chong yeng kisam rai chi subi en ngakar phat ya me hakan ka janmiet ko khanran sya yang ikut rai bangin pen suda ya la ka chong kicing mut ki berkat ke chongin penteli ko rai ki men sim bat kidon hut ke chongin penyo ablay hangi ya kata kacing mut kecepatkan kumno pengila ban pai syame
Bat bandon ru kata kacing terang haka mensim bat haka donut kecongi. Bangin yo snow ya kakten kaba em kacong me. Kumbau kerang utrang ya kiwa kiba em. Kum taru kotrai pen yo ablay hangi ya kemensim cong kacing terang. Bangin yo ya kakten kaba em kacong me. Kerpang kotrai nam tau syakri ubarit cong me. Ulang tanggup reu ablay don ai ru ko kenat hakan kacan met ulang sudah. Rea terai ngai ti ban ngasyan ya. Tang hapo kacing alam mensim baku come. Ngasing utu ko terai habang apin kre ya ka kubor ban ya lap ya ka tin ka bakut ke jome. Ngasing utu ko terai kide ki kubor ka ba meme pasyau lang baki cingmut ki cing berkat ki jonga. Terai namar kata ki cing pen kre ki long ki jonga ubureu. Ringatip ko terai be ki cing pencanai baro. Kubor kiba mi lang bakram yang sintur kacung usyak kriu parit kacung man. Kalong kabawan nakakat kacung isnay kacung man. Pendan kam go terai usyak kriu kacung man hakan ikapor hakan ikacan min. Rak ko terai uha ka kamra kabahanang. Tang ko terai durung berhem yikrim yang sintur kiba tingit kacung. Kenang baka kubor ko terai kandalong sisa ka kubor kabadai mensim. Bat kan long ruka kubur cong kacing mentoy naka benta cong paraman sim kipa kodor sim keburam ko terai sila di pendan buram ru abalai la kacong kekerten daka ba maap iki pop kipa mesem na kacing em kajongi na ba ini burung apa nak temu Yesus Kristus amen amen sembah kucing kular Amen sembah kucing kular Amen sembah kucing kular topen baptis yang am pen Desya dan kadeng pen baptis yang ada kadeng pen baptis yang ada kadeng pen kum noda kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor pen baptis da kading tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor pen baptis dan kading kumbalong isirman kidon kibompat itu yang ya kakerteng kajonga pilatip kumtu bat kacakasyong kajonga di hanong krem kabalang ru ngadon hanong krem kini kiperlok kibawan lang bat ngaru hani kajanmien saungut kidai nakacu kabalang nanong krem bat iwehi idei nakabalang namau prem
kumangalong kaladi kasin kabasaw yang pangandon na kanika balang kajungpi olese kindon kibompat itu te ngadon banong tangkan ni itu no mentakamit bat pila bani kendu bat ngah kanu kapor ngadon anong stoin ngatrai apo treasury hadisi office apa piwan hadisi office pikwa bani syaman nga wan treasury pinjui yang kakubor na kaktien kabaem ka jong ublay kabangalapan kre hakani ka janmiet kalong naga gospel ka jong Matias kalanong ka bakhatway kadkhat ka baar phupra kane ka kintin kadai ka kintin ka baro ngila lenden nadu kibalalong kristan badhadu kibompat long kristan ru kicu pendun kam bahaya kan kaktin ka jong ublay kata kalong towan hanga pibaro kibatain bat bakya kacingken dengan pencem yapi wat kihep kibaret ru kilalen dat yakne kabentahan kaktin ka jong ublay sasisin towan hanga pibaro kibatain bat bakya kacingken dengan pencem yapi kakubor pedeng jong kacing elap hakane kajan miet kalong utrai cisu uong wan hanga utrai cisu uong wan hanga kabanen kong tongin ya pait menta hangne kalong ba utrai cisu hadu menta udang ong yanga bat yapi wan hanga utrai cisu habau khot om syamla khot tang yanga om syamla khot tang yiginong syarai jong kabalang kibalang kitemen besan om syamla khot tang hit khot komiti jong kabalang utrai cisu om syamla khon tang yapi kilong kme kibatan hakani kabalang halakse om syamla khot tang yapi kisamla henrei ujisu ukon ya baro kat kibalaban yosngau ya kasur kajong u lapilong hakano kano kador lapilong ubajrong lapilong ubalengkon lapilong kabab habreu ne kabarusneu lapidon hakano kakerdan lapilong kabreu lane ubreu ubanang ubastan lane pilaban long ubreu ubamnang bomstan lapidong neruspa habapidon hakano kano kakerdan omdon cingkau hakmat jong ujisu kres ujisu haduk kani kapor kabemta uang wan hanga lapidon hapdeng kamet kapan kabasyat kabaklain lapidon hapdeng jong kamet kapan kabaket dan chan ya kacing pang kacing sitom lapidon hakicing kia jong kacing mut cing perkan rai cisuang wan hanga kabenta kabanen kong ujisu uang wan hanga pi kibatai wan hanga pi kibatai don bon kibreu kibaong o ngalatain tait naka kadau kidon kidau kibaper kibaharukom kiba kibreu kipen pau kiong bangalatai tait balai namar bangam yo thia bahamen miet ngalatai kidon kibong ngatai namar ken kaskor jang asileng kaset kidon ru kibong ngatai namar kikmat jong kim syai bha ngatai namar kikti kikcat kipentot ya kacingem kacong na
ngaru bangadon ka deka cing tut halaka jong ka kti don kapor habang akendet na batia ong ani ngathai namar batang subakalaki lapang ngathai don kibakia ka cingket ha ka cing em ka jongki ki ong ngathai na nakadaw kalong jing kalong sem kacing bom yas ngau thu ching mon hayeng asam ngi ong thai kabas ngau si para bang biet kalong hap deng jong kata kacing than ngem la te ban te la kam ya la ka jong ka jing em ki babon ki ong ngala thai ban em hasla jong kan ga perthai oh ngala thai nakadaw une ukobet khat khandai ngam sengu kwa shu ban em ki babun ki para samla ki para lok ki para chor ki ba hadu karai ka chongki kalong namar bakila thai ki klet no ya ka ching ya dai padu blai ki persyang no ban shem yau telah pasi bat ban stin no ya la ka chong ka ching em kacing thai hakado ngaken mau hakis nam kendai pu kendai arhajar hakapor bangadang yele bat menton baha hakator hapdeng jong kator namen lahap ban yekendu ban yele persya ye uprio u openen jonga u bekhamla bat kacing yele kai kalalong ka banane slam baha bat kacing thai kalalap hadu bom sengula syu banjen kata kadi kacing thai kadon kapor hadu bahab ban ong yau empayar unong penyait ya kacing lekai ban menton ngong sengupha ailat yang bangan diung lem dadei ba unong penyait ya kacing lekai uai kalat yang bangan song thai ban badium shimidit kamu mau nganum lah banjeng hapdeng jong kacing lekai kata kadai kacing thai hakado para bangai biin baro ngia kendu ya kan kacing thai ha kacing em kacing em para mensim kiba koridor yodon napdeng jong pi kibas ngau thai namar bas ngau yalade bakil ngilong kibadong kibakerdo ngis ngau yalade bangalong ubabin ban ngas ngau thu yalade namar kani kacing pang kacing sitom kalaban yang ngalas ngau thaj sikadai kicing mut kicing berkan kilapan thaj kamtam hakini kisngi kiba menta kicing ngau thaj kiba syarkai kiwan banlen syap hakacing em kacongi nadu kacing fil hakikam kicam ngasya siltunat ban penpau ban ong bakani kari ka bait kacungi kadai sisa kari ka bait kacong blai kidang buon hi kilong yeng kilong sem hakani kari ka bait kacungi kem pada kerdu than hadu bandadu ya kacing bam henry ngam ong umdon kidon kibe kerdu habala kerdu palan sngau thai ban em ma perthai habayo i bagini ki khon ki kwa ching bam ni ki kbe ki pa ngem la ban penbyang ya ka ching bam ya ki khon kata kala pen thai ya ka ching mot ka perkhat ka junging ki khon samla kim yo shu ya ka pule ka puthei ka babyang kidon hapdeng chong ka ching ju ching kermen ya la ka chong ka ching em nakatakadaw kilas ngau thai ngau jram kane ka ching thai ka chong ki kalakta ya ka ching mut ka perkhat ka chong ki para bangai biin para mensim ki bakordor hakabakum kata kapor
utrai cisu uang wan hanga pi kibatain dengan ai hapi kajing jatain kaperthei kanomla ban ai ya kajing jatai lano ruem kajing jatai kabala ban ai dai tang leng ba u Jesu Christ ubalong unong penem ubai jong ni hateng habang ilas ngau tain kum mangalaong labakla kicing mot kicing perkan la kelet no ya ublei ban la shem ya karai wat ban penyap no ya lode para samlak para bangit be ki para mansem ki bakordor kane ka kam ka penyap ya lode kadai ka pop ka bakrau na ka bakrau tam ka ba ublei onom la ban pedang dalai ruem namar kata kalong kabale no habang iem haperthei ngela persang ya kacing em kababha Henry tang Maria kendu ya kacing las ngau thai no ngiklen no yaulei Henry hakane kacan miet ko ki paraman sim ki bakordor ngakat ya pi wat yaulei ublei unai ya kacing jatain ujisuang wan hanga pi batain dengan ai pi kacing jatain para bangit bi lada pidon hapdang jong kacing thai kamet bat kamen sim thai hakicing mut kacing perkan namar bakapom kala pen thai yangi Sisen balarong kano kacing pen ngau thu bakla hakicing mot kacing perkat kajongi kata kadai kapop habakan kapop kalapan kia ya kacing em kajongi hadu baka penlong yangi bangin thai kacing thai kala penlong yangi hadu bangin telat hiar bat hadu bangem lasu bansya ki para bangit biin ki para mensim ki bokordor kumbang alaong baka perthei kan nom la ban ai ya kacing chat thai ya kadok nur bat ya mensim kacung pi Henry dei tang Jesu Christ ubala ban ai hangi ya kacing chat thai baruang wan hanga penyo ya kacing jatai kebenta kabar ujisu uang wan hanga pike bakia kacing kit dengan pencem ya pi wan hanga pike bakia kacing kin dengan pencem ya pi para bangit biin kabanangkong tongin pen ya kacingkit kabakia hakado ngaken mau yalade hakapor bangitang kena samlalun ngika sinong nongkrem kadika sinong kabarep kabaryang ban ngaken mau yalade hakapor bangitang rep dengka Nayeng syakalangka kabangirap kacengai kumbalai kilometer tam hadu 100 kilometer duna. Bat kumta man ka step bat man ka janmin ngilai celaka jong kalangka. Ngasyatkan mau endala poi ka puar ban odjur kubi ban leit deh syayau. Laot nalum lahap ban wan kit syayeng. Ndala poi hayeng hakipor baka mensua ngisat pedam haum bat ndala chan min ngisat hab hakikriya teng habala odjur sibon layo sibon ban ot bat larong lakit baro sisngi ban penpoi syeng dan hakalenti kabak hadu kaba ujhur udang bun ban kit tangsilenti mlasu
Henry banwan arsien ru kalaban por nalor balat lap sakamien. Ban ngakan mau hakawi kacan miet ban nga badiba. Iba iya nakmat ikit iya tau ujhur ngilal kit ngilal tap shibun. Bat iba ala nang yacak mat ngabut nadin. Kata kajingkit kabakia kabahadu bangam sngola syu bansya. Ngongko ba ngam sngola syu bansya. Urendang ulas ngau kumbangan kedia. Hakabakum kata kapor iba iyong sange no hang tu. Bad habangala penjang iya kata kapuluh bangak kit juhur kubi. Iba ila shim yuto kubi ban bu no halaga chong kapuluh. Bad iba ila rap ban kit yuto ujur. Indah habangala kit biang. Kano ngatas ngungu ya iba chonga. Namar ba ila rap ban penkit iya kada kacingkit kabakia ya nga. Para bangit biin kata kada kacingkit kabakia. Hakacing im jong kadwa. Sakaway ngakan mau hakapor. Adon kau kapor ka bangalit kwai syatay si puwar maulat. Kalentihi kalong kapariat ba. Habalet cawa kabamut tang katsan arpho minit lapoy. Henry indalamit habangalawan pai namar kalong riat ba. Kicingkit kibabun hakamet. Kadok halayo hi kumba lai kilo sau kilo. Tang ita icingkit ngamla syu bankit. Layat lakiu yau tau step. Cong kata karyan. Tang marsi teng riat uang 4 poi. Ngamla syu banyat. Nredon bok hakata kacanmit. Lawan uwei uterais nong ubawan rep tempau na syatai silang. Bat habau lalap yang hangong kuba. Sengo bahasi ya rap lemban penkit igini ki pelah conga. Namar bangam sengo la syu ban penpoi syak liar lo. Ne uparlok ulai rap ban penkit. Ban ngalabut suki nadien. Ndalapoi hak liar cong tau luom hakata ka station. Ngalaong hi kublai shibun. Om tang dakaktin re ngalapen pahuru ban le dakikam. Bat kata kalong bangala sei kepisah ban ahai iong ngam tre ngong sim se ba pilai rap thianga lem dadai ba pi rap yang nganam la ban poi menta ka jan mien ban kit yang ni ka pla ka bakia andrei uong kum ta ngalas ngungu iong ni uba ngalapan pahuru da ka wike kentin ka bong ublei unkerku ipi. Para bangit biin, para mensim kibokordor. Ngidon hapdeng kacingket kabakia hakamen. Lese kalaban long, nakadaw cong kacingpang kacing sitom kacongi. Lese kalong nakadaw bangidong. Lese kalong nakadnya kiwei pat kidaw cong kicing pensausi kibawan hakacing kacongi. Lesengi don ya kan kacingket kabakia namar bangim yaskeu tho cingmon hala kacong kayen kasem ukpa ya la kacong kakme ya la ucong ulok kikon ya la kacong kikme kikpa ki ale persya kikme kikpa kidon ya kan kacingket kabakia hadu kata-kata. Hadu bakim seolah ban pelaj ya kata kacingket kabakia kabadan hakamet kacongki kabadan hakamen sim bad hakadonut kacongki kibabon kibriu kidon ki yakendo ya kan kacingket kabakia hakacing kacongki ngaken mau ya lade nyau benai bangat ya hakacing pang kade kacingket kabakia sisa ya kacong kidon kipor kibau bemanu bersang banwan ban tenro ya kacing mot kacing perkat kaconga henraya ingu ya ulai bau ulai syam laino
Hakabokom kata kapor ngajukan mau. Yakakten ke jong ublay ka baong tuan hanga pi baro akibat haid bat kibakia ka cingkit. Dengan pencam ya pi. Kadai kani kagentin kabayai tiet yang aman la kapor hakicing tiapang jonga nyau benai. Dena kata kadau ngas ngamla klemda aingu yo ublay. Bangalaban yang kumne kumangalong hakani ka janmiet. Dei bakaktin ka jong ublay kapasiaw ya ka jingim ka jonga. Lemda dei bakaktin ka jong ublay kayai pasiaw bat kayai tiet yang nakapor syakapor kai ka bancia ya ka jingim ka jonga ladau soitan ulayo bante lakam ya ka jingbot ka jingberkat ka jonga. Kibabun kibreu Habai kilai kendu ya kacing pang kacing sitam kabalane bon por yaki kaba penlong yaki hadu bakinda pendekut no ya la kajong kacing em para bangit biit kamlong kabasuk haba kane kacing pang kalapan kia ha kacing em kacing ni para bangit biin kum tangit ngau du cingkerman yala kajong kajengin bangis ngau bakane kacingket kabangiken kam lacu nangi kaperthei kam lahiru ban pelaj yangi nakane kacingket kabakia Henry datang ladang yos ngau ya kacingkat jongutrai jisu kabaong wan hanga ngin la ban yos ngau ya kata kacing pencam kabalu kular hanga padapi para bengebiit kadon kawi kacing ciangan ya tho bat kata kacing cia kalong kumne ladon hagawe kasnong wei pastor balau chong wei kun kacing melen chong kini arngot kalong bagi cumi nala kacong kayeng man la kacan men ban let rung haman kit liu yeng chong kata kasnong ban let sam ya ikot long kedam kabat ho ya kaktien kajong oblay balong bahakawe ka sonde kadai ka sonde kabacam slap ha long bahakata ka sonde kupa long ukun ubarang khat arsnam wong kokun mentaka sengi ngini syong no hayeng namar balacur palat unuslap Henry uniukun sipang gula sengap bad hadin katu kan epor ulawan biang hacan jong kupa wong kopa kamdei kasih syong tat yangi mentaka janmen ngakwa ban let rong hakawi kejeng ban let ai yakane kakon long kedap Pastor ulong kupa wong kun mlong nabarkan ike eryong kabacur hadu kan ni kadon kacing ma Henry uni kun wong pa kadai yang abangan lait mentahi kacan men hakabomban se ukpa ulong kilet tamapi kun Sim yakni karin kuat pong ra bat katu kesyatri kun ulami nalayeng da kacing kemen ulong kopa kublay sibun bapila ay yang ay yakni kalat bangan lek ban lek ay yakni kakot leng kedam hakatu ko yeng long yeng kabang kwa ban ay long bau niu kna red ulaleng bat ulalay rung hakata ka yeng dalapoy haparna utiet tok omdan baple ular ring yakabel nasyabar omdan baple bon sen ulatiet kam cam dan komei ula pertang kadon tangkawe katemen kabadan hakata ka yeng namar bakikon kila nang laftat kila eno yala kacong kakme
marway. Kadan ka cabdeng ka cingkit ka bakiay ala ka jong ka jingim. Kalak huslai hadu kata-kata. Kabat deiru ka janmin. Hakabakani ka temen. Usoitan ulayo ban rong ha ka cingmut ka ciberkat ka jongka. Ban pensyoy ya ka ban ong. Komno panem hasla jongka ni ka pertai. Tang da ki ching bat ki ching cincar sudah ka ching em ka jong pa. Ki kun jong pa ki la no ya pa. Ki bahayeng bahasem jong pa ki la no ya pa. Hato ha ka ching long temen pala mo ban em marwe. Kan kam bahaya pa ba pen pan yip pen yap no ya la de. Kani ka temen kala perkat ban le kunta. Henry namar badon ubatit yeng dan. Kabel katit kareng siring. Hadu bakamban se banjang nabasyong. Utelai pasi kalabat halakakti. Bat kaweng biang yo utelai pasi. Bat kabu hang tahamin. Kawan siya kacingkang bat kapli. Habakane ka temen kala play ya ka cingkang kayo ya ka dor ka bab habriu ka chong une ukna ka bab hu samrke habakayo ya ka dor ka bab habriu chong ukna ren kamban se kani ka temen ru ka hu samrke lang habakayo ka ong kohem pidan kam ayu yang ong une ukna may ngadon kanikakot kabangwan ra ban ai happy kong em ngamdon kam hep kong em sim te may sim la tho yakak ten ka jong blai ha kanikakon bad da ka penbor une ukna kanikatemen kamban se ban sim ndakala shem kala khang kala ongkublai shibon yoni khna baru ni khna ru la ongkublai shibon mai ublai ungkar khu yipi namar bala hikai ku pa yu ban ong gumta unang ru ban ong ha kaching long khna bat kai ka bala chia kalong bakani ka temen kala khang ya kaching khang bat kala le chak ta kamera kala mut ban peten biang ya kita ki kam ki chongka Bansdin pasi ala ka jong ka jengem Henry umensem jong oblay ulak ren haka bakum no ruka day ban plit ya kan ikot nang kedam bat haka ka kot nang kedam latho nabau blay ulai kata ya ka pertai kat baulai tino lau kun balak hamar we bawai ru ubange hau onom chochu Henry unjo kacing em kababam jugot. Nang ta shu ha ka benta ka baar ka syam ya kane. Towan hanga pi baro ki batai bat ki bakia kacing ket. Dengan pencem ya pi. Kadai ka kubur ka basgau bang hadu kata-kata. Kadai ka kentin ka basgau tiang hadu kata-kata nak benta jong kan dekat teman. Long bakla caw umat Rom nakikmat jongka Bat kalayam kaladuay kong atray nga ay mo yame Namar pamela ay yakani ka kubor hapdeng jonga kani ka janmin Kong atray nga long kanong pop kabakraw Yarap namar katay yakaching em ka jonga Para bangit biin ke kabangamut banong Yole se hakani ka janmin don mano re mano bawan tit cingkang hayeng jongpi playa ka penyo ya kacingpam kabakan jaman sim kabalong kaktin ka jong blay plewang ya kadonut pad ya kaman sim ka jongpi hakani ka janmin Ublay udon banle nakabenta jongpi Yodon kalong ying Yodon kalong kme Yodon kilong kpa ki para samla Kibe kendu ya kacingket kabakia Komba kani ka temen kai kendu
uji suang wan hanga piki bakia kacingken wan hanga piki bakia kacingken dengan penjam yapi kilat jong kaportei kimla te para bangit bait ko ki para mansim ki bakardor pan pensting ya kan kacingkit kepada hakadok nur para mansim kajongi kilat jong kaportei kinomla banyaram ya kan kacingkit jong kapop kabadan rencany hakamet kajongi hakadok nur para mansim kajongi Henry datang hau Yesus Kristus ladang iwan hau Yesus Kristus habau khat yang iwang wan pi kibakia kacingken te un pencem yang i kabenta kabalai kacing khat kacong Yesus Kristus yang i sya kacing kawai hakajaka kabau lopen krek nang nakabenta kacungi kata kalong kabeneng kong uci sukre sulakat yakiba kia yakiba thait ngamut banong kabar uci sukre sulakat yapi kiba kia kacingket henry mentapat dai dakawai kacingkat kalong siya kacing kawai kacang uci sukres kata kacing kawai hakabaka pertai kanomla ban ai datang uci sukres subala ban ai upen long jing kawai ru hakawai kacaka bat kata kacaka kalong kacing suk jong kabeneng para bangai biin uci su ukot yang i siya ka kacing kawai uang wan siya kacing kawai kajonga syubu lada kiri kurau jong kari kabait kajongi ki ai yang i ki invitation kan ban khot siya kacing bam sngubha hakiyang kajongki kai kabangin le syubu lada uway na kiministar ukhat jing kawai yang apa dia pi siya kayeng kajonggo ngatray omdon ki bakentai ban ngin pen kre chanai ru yalade kumno bengin lek siya kata kajing kawai kat bom pat poi kapor kata kasngi jong kajing kawai ngatharai kamen jongi ka kende bat kamen sim jong ika terang dek bangin yo ban lek kacing kawai jong ki riu krau kakup kesem ngatharai watang ka cuti dengan apong da ka cuti ka batmai ki sabti ngin pong di ka sabti ki batmai kakut ngin su da kakut ka batmai namar bakat kacing kawai ka jong uriu krau ladang ilet kumne kan long kacing le ran yangi bat ngin ngau sarong ru ba uni ru krau lakhat yangi siya kacing kawai para bangai biin ko ki para mansim ki bakordor utrai cisu ulapan kre yangi hakata kacing kawai kacang ko mangalaong mene syam lakhat tang yangi ki badan hangne kadno kadon ka population ha ka perthai kacing bun pat katno kibreu kidan haka perthai yakita baro uci su ukot siapa ngila ban mudur kata kacaka ka ba uci su ukot yang i bola pen krek ya kata kacing kawai katno kacing krau jongka lada ngi penlong ya kacing ya kawai lada khat breu tang arhajar ngutru mdon jaka haju ban penlong lakham ngia kham tam ki jaka sor henrai ngila mo para bangai biit ban mudur ya kacing krau ya kacing he cing yar kan ka jaka ka bau Yesus Kristus ulabu nakabenta kacing kawai ka jongu
kat kacing bun pai ki breu hasla jang ka parthai han reu jisu khat lut ya baro om tang yi ki balalong Kristen om tang ya ki badon ha ka balang Presbyterian han rei laki don ha kano ka kin hon balang ru lapi don ha kano ka cingeng jong ki ai baro udai utrai jong ki ai baro wat kamen sem ka jong iru kadai kamen sem ka jong utrai kicing don jong kadai ka pertai baro kidai ka jong utrai hakata ka jaka ka bau jisu lapan bangkan petno sajengai kicing tangan kim don shu kicing kuslai kim don shu kicing apa ya pra haying hasem kim don shu endang ilapoi hakata ka jaka ka bau khot yang i bangin don ngen nomi toru yanoru ngen itu bet kom ki paralok kom si para hautrai para bangibin habakiru prau ki khat syakani ka jing khawai ngi kloi ban pen kre yalade ban leng hato yakani ka jing khat ka jong Jesus Christ ngi kloi ne ban lech ngi kloi ne ban lech ban ya shem badu Jesus Christ lapidon hakanu kanu ka jing long how Jesus Christ umdan baru spa umdan badung how Jesus Christ umdan kiba be kiba stan umdan kibaret kiba khrau hangata hajan jongu Jesus Christ hakajaka ka baulupan kre ngialong kaju baru para bangibiin hadu kan dikapuhor ka bementa ujisu uang tuan hanga pibaro kibatait bat kibakia ka jingkit hatungi kelohin em ban lech syakani ka jingkot sngoba ka jong Jesus Christ kane ka jingkot ka jong Jisu kamdon ka jingkut ka jingkot sngoba jong ki rukrau jong ka partai kidon kapor bankut lara kibu ya ka jing khawai lasngi sonde kamut kankut no la sonde lada kasih khawai kin bu menta kamien kan kod no menta kamiet henry kan kacing khat kacung Jesus Christ kamdon ya kabale diti kamdon kacing kut haka henry kasyong pat hanga badapi langin putiang neem ya kan kacing khat kacung Jesus Christ wang wan hanga lapidon hapdeng kacing syate syakum haubaman ken mau ban pai show Jesus Christ ken mau ban pet ya kakmat show mau ubalong utan rai jong kacing em mau ubalong utan rai jong kacing penkia mau ubalong katan rai jong kacing sok ujisu ukularu yangi uang ngan ai ya pi ya kacing sok om kumbaka pertai ka ai henry na ai mangapi kasyong hanga padapi ngikuan em banyo ya kan kacing song ngikuan em bandon hakata kacaka kabau jisu ulakular na kabenta jongi uang ngangan leno ban kre kacaka ya pi
Bat hakata caka ka bola penkre. Uang hakata ka ba udon. Manga bat mapiru. Nila bandon. Henry kasyong hanga bat api ki para mensim ki bakodor ki para bangit bayin. Langin pedang na yakani kacing kat kacing Yesus Kristus. Kadon kawai kacing cia. Yahweh usamla. Long bau ne usamla. Hakacing sya dade usamla ubusniu. Udai usamla ubakasinong kas tau kas ngau tenat payu. Henry hakawai ka chanmiet habau lekai bat ki paralong. Kumno la kumya bakala. Une usamla ulas sei de pistol bat ulas siat yau tau parlong. Baru tau perlok ulak kelon yap maju. Tang hadien katukan ngepor ki pulit kilawan ban kem yunus samna. Balaset yau habendi. Dip bahapatok ki babun ki beriu ki cong ulai ki culet ya yang bendi ban yasam ya kaktin ka cong ulai. Ban ong ya ki bakalat cong kapertei kam don syu. Henry ken mau bakalat hau blai kadon. Man kapor uyuk sengau ya kan ka kubor. Naki priu ki jong blai. Long ba kakut kala bishar yau ne usamla. Bat hapala bishar yau larai penrem yau. Bat lahap ban stien pasi. Kei kabala cia kalong. Kini kibreu kibadan hakata kasinong namar kitip baudai ukna samla ubadan akor pada bodan buramba udai ukna ubabha Henry dei tang kacing bakla kacung kumta kilayelum dakador barsnong bad hakata kador barsnong layarai banthok dakawei kasiti syau gubernur bad ban kerpat yau gubernur baun maham yau ni kena samla. Kedorbar kalarai bala shim ya kekot sadala tho ya kata karai. Bala lej ai hakamat jong gubernur. Habau gubernur ulayo ban pule ya kanika cingtho ka bakasinong ka tho. Laya sainda baro kinong syong sinong. Gubernur ula jauh ki umat brop nakakamat ka jong. Barulas ngausen sikat dai yang ni kuna samla. Barulas shim ya kawi karai berkata karai kalam. Ulat ho ya ka ordar. Ya kawi karai kalong ba un map no yang ni samla. Bad hakawai kasngi une gubernur ulat tep ya kata kacing tho cung hakapla. Bad ulalet rengkat berkaryam padri ban lech caka-caka kabalaset yau ni ukna samla ni gubernur ulayat suki jai endala poi hacan cung une ukna ulong khelai no ngam kwa shu ban yos ngau ngam kwa shu ban yos ngau ya kata ka kupor bapha ka bapinong Namar man kasing kalayos no. Ya kanika kubor. Jong kacing mam. Wong kelen no ngam trete ban pediang. Wong gubernur ko samla. Ap ngadon ban ong hame. Kelen no te nang ne ngam kwa ban yo ya kador kemat jong pi wong. Uneu samla. Sasisin gubernur hakasin kabalay wong ko samla bayit ngadon ban ong hapi menta Henry uni kuna hakasin kabalay wong kelay no kloy lada pimi nang ne ngan khat yaw nung abendi bo untan ya pisabar kum tau gubernur brop ki umat ki chaw ne ki kemat jungu upai wak Daulo po poi hakacakatrai kacung
simbiang ya kakot sada badi ukulam banto bandai ban stien pasi yuni ukna samla ban maria let une u gobernur une unong abendi ula let hajan jong une samla ongko samla metep uei uto mi ito uei uto ubawan hajan jong me wong em ngam ito wong mem ito wong em hapla jong u kadon kacing thok kabamap no yame uto udai u gubernur preng pat dendang wong ngam tip bau di gubernur bat kai kabala chia kalong wong utong nong abendi wong sungub hase ayang ngayu kulom pada ko kat sada neu samla no la yo la tho ban pan maham no gubernur ndai gubernur wong umdan cing mapsyu namahar bakapor kalakot bat kai ka bala chia kalong la ha la poi ka sngi ka ban sedien pasi yo neu samla haswa ban poi ka por ban pasi yu don ai ban ong mau hakamat jeng pai ba wong ya kan ikentien nu samla wong kelet ya tho isya ki bahayeng ki bahasam ke jonga wong kung le kelet ya tho isya ki parasnong ki parathau ke jonga wong banga klem sya penyap nakadau banga sya banga penyap riu henry ngasya sedin pasi dehina bar banga kentang jaga cengmam para bangait biin para mensem ki pakordor kai ke bangamot banong hakani ka chanmit kalong yo pilong komune usamla hapdeng trong kayeng bendi la syate syakom ya piro soitan utrai cisu uan bantit cingkang ya pi uan rengkat hakaryam padri hakamat jong pi ban ong ko ba ko kong ko samla ngadon ai ban ong hakamat jong pi hakani kapor ngadon ai ban ai ya pi hakani ka janmin hato ngin le kumno hato ngin pediang ngin nom pediang yakani ka cingwan ka cungu ngin plene em ya ka ton hut badi ka sim ka cungi ban pediang yo Jesus Christ para pengibien ki para sim ki bakordor ngem hakini kisgi ki bae kisgi ki badap tang de ki cingale sudah ka cing em ka cungi kam tam lele hakini ki artli kisnam kabangem sngau tu sngau thau shu wan ngahila deru ngam sngau tu sngau thau shu kacing em ayu kabakum kane jeng syakri blai syakayeng kentang ke jong blai ro ngim yo shu ban le henraya ingu yo blai bangi dang yo kumni hakani kapor ka mentang nadu upnai chun la nga bakla ngaklem yo benta ai shu hakajing syakri blai hakayeng bakentang ka jong blai dei tang men hakatai sonde ngarang yo biang ki program hakajing sengdong bat dei mentah ka janmit ngadang ai ngu yo blai bodong penla yang i bangila banton kumni hakayeng ka kentang ka jong konrat habangiwan hangni ban mane yo blai kei ka pangidon ban le para bangai biet pen sudah ya la ko jing mut ke berkan berkat ko ki para bangai biet ki para mensim ki bakordor kacing em kacungi kalengkot kum ke slading kan tulono ong unong ruai sim mensim pen yo i mentau kum ka bakacer ngam Henry Mariawan kal lahap no parayap no kini ki kenta kini ka minit ka ban sawan ngim tip ti para pangibiin kay ka ban chia ya ka cing em ka cungi ngaru ya la de ngam tip kay ka ban chia ya nga nda kini ki kenta ki ban sawan
Namar kata kabadan kam yanga. Ucisu udang ong tuan hanga. Ukot yanga badyapi. Langidon hapdeng kacingkit kabakia kacing em kacungi. Langidon hapdeng cong kacing kuslai kacing em kacungi. Langidon hakanu kanu kadur. Wan uci sukres unum kentain. Nyu ilang baki di social media. Hakini ki singi ki balaleng. Gidon ki breung namar bakilas ngauduk cingkerman yala kacong kacing em. Namar bakacing duk kalpan haki. Bat kom curu namar bakacing pang kalap pan kia ya kamet kacungki. Ladon ru karai pan penyap ban commit suicide yala de. Ngayu i menen mencisngi haki social media. Rai aingu ya ublai baki don ki syakri ki jongu kunran. Ki bala ban pen sngoto bat ban pen syai ya kadika cingmut basniu. Para pribiye jolese kadon hanga bat habiru ya kadika cing pen sngau. Kapo setan upen sngau hapedeng jongi. Kidon ki samla ki bala sngoto cingkarmen ya la kajong kajeng em. Namar baki ladu ya kakam kajam. Don ki samla ki batu cingkermen namar bakan ke emlang ka salang kalong kabai trim emlang ka salang kalap ut plak ki don ru kilong kemei kilong kepa ki be kendo ya kacing kacing em kacang pi nakadau cong ki kun ki kiti nakadau cong ki bahayeng ki bahasem nakadau jong ki paramarcan ki paramarpa lapidong hakanukanukurukam ucisu udang kot yapi play ya kacingkang kot yau bonuan habiru para pengibiin ko ki paraman sim ki bakordor yodai kalat kabakadu yanur yanu habau play upen sngau ya ka kubor jong kacing penem kacung u ngam kuwa ban khot ya pi syakman henringan khot ya pi kalong let caka kentang kacung utrai let caka ka bau cisu lapan krek na ka ban tajong pi let ban ya syem badu bad habapin yashem badu kini kecingkit ke bakia kini kecing tat ke jongpi kin wai no para pengin play yala kacong kadonun penret yala de ongatrai ngalong kanong pom ongatrai ngalong unong pom kecingkit ke bakia kilawan banan shop ya kacing im kacung ha. Ongatrai ngatip baka pertai kanomla ban pelai. Daitang mame upolong utrai cong kacing im kacung ha. Ngini simbentai kacing ruai ka ars pa nyu pun riu. Ngini ruai da kacing tuai. Ngini ruai kacing ruai ka ars pa nyu pun riu. Ruai da kacing duai. Ruai da kacing cing ai tilut yala kacang kacing em. Ong atrai ngawan syame. Kom bangalong ngawan. Ngamdon cing kuslai ai ruem. Namar bangatip habangalong dung. Habang asyitong. Me men pelaj yanga. Ruai da ka pendem yala kacang kacang em hau Jesus Christ. Kumbangalong atrai bapa bamelakon
Ngau Bhayanga Kasnam Jong Me Long Hok Yanga Trai Babhangawan Ngagwan Gombang Ngalong Para wangit bayin ki para mansim ki bakordor Wan nom penslam ban lej hakamat kajung Yesus Kristus Kumbang alawang kalat jong kaperthei kem la ban jarap yapi kaperthei kanom la ban ai ya kajing cak thai yapi kaperthei kanom la ban pelaj yang de kajing kit ka kia ka badan ha kajing im kajing pi Deitang Yesus Kristus Ubala ban pelaj ya kajing kit ka kia ka badan ha kajing pi Gombang Nyalong Dukshi Para mansian ki bakordor Lapis ngau yala de bidion hap deng jong kacing dok hakadonut pada kemensian Deitang ujisu uban penrus pak biang sasisen pat yapi Jaga ba ukular ban ai ya kacing sok hakacing em kacing pi Daga bau kularu ban ai ya kacing em ka papam jengkut hapi Wan nom penslam lej hakmat jong Yesus Kristus ban ya sem batu Ulong unong penkia ubakrau jong pi Ulong unong pentengen ya kacing em ka jong pi Ulong utrai jong kacing em ka jong pi Ken mau ke ki para bangit pi ki para mensim ki bakordor Kane kacing en ka babi en gamdai kacing en ka jong pi kadai ka jong ulai men let how Yesus Kristus ya sem batu paun ma pi ki ki jong pi un ai ru ya pi ya kacing en ka babam cukut ar jong mehi Atrai, atrai ngawan syabe, komle kumangalong, nyawa, ngalong ubriu ubapam, ngalong ubriu ubadong, ngalong ubriu ubakit ikicingkit, ibakia kecingin kecongong, henlai nganwan hajan jong me, komle kumangalong hakcat ketimpa kecongme. Kawan berat lot ikut jingkit ke bakia. Nama datang mame ubala ban ai sibut. Yalah kacong kacing emru nak mentah cong. Long ujong minya kwa atrai bapa. Bingit nampak ya pi banwan syakmat Henry Yodon manore manoha kan ka janmin kibadon ya kan ka cingket ka bakia ka cingem ka jongpi pi kwa ban lait no ya kan ka cingket ka bakia lada pidon kam ya ka cing duai ka jongi la pidon kam ya ka cing rap ka jonga lang ba ka cing duai kan ka janmin ngakar pat ya pi ba pen pau tang da kabara ela ka jong kakti pen pau tang da kabasura ela ka jong kakti ngan duai na kabenta jong pi ya kan ka jong pi ublay un kerku ya ka jing em ka jong pi lada pi jong tho ya la de ba pi don hap deng jong ka jing ket ka ba kya ka jing em ka jong pi pen pau da kabarakti ngan nom khot ya pi ban wan syakmat Henry pentau dah kebarak dah kekti ngan duai kerpang nak kebenta ke jongpi Jodon ke be yasam ke be kendo ya kacing pang kacing sitom kane kacing pang kacing sitom kelate lakom ya pi Yesus Kristus ulang-ulang penkia ya kacing pang kacing sitom
Yo pidan na pedeng jong kacing kuslai. Uci su ulang unang pentengan ya kacing em kacang pi. Pidan kacing ele kacing em. Leng bagi yeng kasem kacang pi. Uci su ulang utrai jong kacing sung. Apa ngebe? Uci su udang kot yang abad ya pi hadu kali kapur. Wang wan hanga. Ngan ai ya pi ya kacing jatai ke babam cukut. Ukularu koki perabangit biin. Ukularu ya kacang me ke babam cukun. Kacing i kacang ublay yang i. Hadu ke bapelang balu apa ya lo ucong ukun ubamarway. Banwan syakane ke pertai. Ban yasem ban yamat ya kacing long breu. Ban sayap halor jong kadeng na nakabenta kipop kiconga bat kicong ti une uci su haswa boleh sabneng uang nganai no ban kre kacaka ya pi ban dang lade ban kre kacaka nganwan ban syau pat ya pi pat hakata kacaka kabanganga don piru pila bandon ang uci su pres hakane kacaka kabau uci su khat yang i ulapan kre kerbang dia kawai ke pansiat pat kata ka pansiat kalong kapampot su lano ru ki pansiat jong ka perkai kilong ke balaban pot no tang sipor Henry ka pansiat kabau uci su pres ulakular kata ka pansiat kapampot su lano ru hatongi kuan em bangin yoban pong ya kene kapan siat lada pikwa ban yoban pong ya kene kapan siat maksat ya pi ha kene kacan miet ko ki para pangibiin pen pau ta kabarra la ka kati ngenduai kapang nakabita jong kala pentu Yaki ching e ban long u cho mi nga kwa e atra ba pa nyawan Satang kadukhat kabahado Haswa bangin pukut no yang kacing syakri kacing iyo play yang kacing biat Nakwa ya pi bakit na hajan camuci subres Nakwa bangi baro kat ki pengalaban ya tuan hakan ikapur Nginyo ya kacing maaf kepada uci subres Nakwa babaro kat bangi tuan lang hakan ikapur Nginyo ya kacing em kapapam cukut Wacha atra bapa Kay kataw kapapenlong yang i Panginoong Krista Kacing geli kalong Kay kataw kapapenlong yang i Panginoong Krista Kay kadaw bapiwan hakan ikayeng kapagantang kajong ulay hakan ikajanmit. Hato pindu le no ay. Yakata kay kabaw jisu lakular na kamantajong habat jong pi. Kasyong hanga badapi kuki para pangibayin. Omdon manu balaban penbori pi. Banlay hajan jong Yesus Kristus. Kasyong hanga badapi langi pedang ningim pedang ya kacingkot ke jong Yesus Kristus. Ujisu udang kot hadu kani ke minit ke mementa uang tuan hanga pi baro kibat hait bat kibakia kacingket dengan penjam ya pi
chulong le no mo kaching long kristan kajongi lalang ido no ikan ikapan siat kabaucis kres solokular pan penpong mangi hatu kan chulong le no mo kaching nget kajongi ladang ikan tait ikan kaching kot kachong ucis kres Henry para bangit biit ki para mensin ki pakordor kachong hanga padapi ublay unkerku ublay unjerap ipi ublay unang yai pasyauru ya kacing mut kacing perkat kacing pi namar ba ublay uid yangi ublay kuwa te pakaweru kamen sem kan no Henry kuwa paparo kinyo ya kacing kapapam cukut Ublay kuha yang ahapan yo ya kacing kababam cukut. Ublay kuha ya pi na duki hap ke barit hadu ke balasan. Ban yo ya kacing kababam cukut. Namar kata kasyong hanga pada pi ko ki para bangi bayin. Hatung itere ban pediang ya kan kacing kababam cukut. Kabau cisu kular na kamatacong habat jong pi. Ken mau bakacing yap bom cukut ke ap halendet jungi. Mentangi don hakamet rung kedung kacingkit ke bekia ka jungi. Ngia tengyan ban le cakaway bat kacaka. Kabalong kacing yap bom cukut. Kabalong ru kedujok ding kabajar kai. Ngaco berkat bahaya lade. Mentah hakalenti ke bakhem kabanlam syakacing kababam cukut. Ngem tere ete ban lejaka. Henry hakacaka hakatakalenti kaban ya cakacing yabom cukut. Ngiat ngan nangta. Hadu bengile kernyam prabreu. Lai kernyam prabreu kidon kibreu kibakalon. Kibakham telat bor kelakalon hamadan. Kile kernyam na cerong ru. Namtang ban yo. Ban boy siya kacing yap kapapam cukut. Sengaw serkai ko ki para bangit bayin. Hato jid yakin ar yakano penjid. Ken mau bakacing congi hasla cong adika pertai. Kadai ka praktis nakabanta cong kacing bat kacing yapam cukut. Kasyong hanga bat habi. Henry kom ki bangit. Kom kinong buot ki chong Yesus Kristus. Don kari kabas ngautanat her. Kari kabau Yesus Kristus ulapan krek nakabanta chongi. Daitang ki banget. Daitang ki banget ki balaban let syata. Rengkat bat ipa ubalong ublay chongi. Kadno kacing ngauhon Nilaban mudur ladang ipoy hakata kacaka hakata karui kabas ngautanat karui kajong lay kari jong kajing suk haswa pengini penuai no dong ini pendem kajing duai makot kerbat ya pi akan kacan mit bapini simbentalang kajing duai na du kadonuot duai na du kamansim ai kilut ya la kajong kajeng lej hajan jong u ban ya syam ru bat u ongat rai ngawan hajan jong me ban ya syam ban me namar bangalong kaprio kapapap ngalong kaprio kapapen snopsi haman la kapor jong kajeng kajong ayame ndri rai nga ai ngu yame pamela pli ni kalat kan kajan mit bangayo ban ya syam ban me ini duai ublay ublong ukpa jong yupa benen. Kacingu berkacing ro paro kotrai ngi aisyame. Namar melong ublay uba jongi. Ublay ubom cui no kokenrat jengi. Terai cisubi han ga por ngi pen pau ya kacing sengaungu yeme. Namar ba mebala play kotrai ngi kani kalat kokenran. Bengila bandon kum de kotorai hakan kayeng kapakentang kajong me. Ai nguru ablay yame pamela ay pedang jungi yakan ka kubor.
kubor kabakhat yang iko kanran bangin wan hakmat jome trai cisubi namar kata meyo i yang ikum ne kumingilong hakan kajan miet ko trai meyo i ko trai bingi don hapedeng chong kacing kit kabakia ngidon hapedeng chong kacing tat ko trai lese kicing pang kacing sitom ko trai kilaban kia ya kacing em kacungi kicing ke bingi kendu ha kacing em kacungi ko trai lengba kicing bom yas ngau cing mot hayeng hasem Henry ablay hakan kacan miet ko trai ngiyo ban wanak mat jome ban kerpat ya kacing isnei yame trai cisubiet nemar kata kerku ablay hakan kapohor ko kanran kerku ko trai hakan kacing syakri belay kacungi hakan kacan mien kerpang ko trai nam taki para mensim ki bakordor ki para banget ki beiet ki cungi ko kanran ki badon hapdeng kacing kit kabakiai kacing em kacungki ki don hapdeng cong kacing ngausi ko trai memelong unong pentengan ja kacing em kacungki ki don ko trai ki bikan du ya kacing pang kacing sitom ha kacing em kacungki ko konran memelong unong penkia ubak rau kacungki trai ci subin ni em si syakin kisngi ki ba e ablay ni mi tho syu ko trai ka babha bat ka basndio habangi em hasla jongan ka bertei namar katangi don kam e ablay ya kacing rap kacome bamen ya rap ko trai ni bamen airu kerpang ko trai ya kan kacing stahat ber kacing jempang hangi kup ki kun ki bait ki jome habangi em hasla jongan ka bertei ko konran ngin yo ibat ban ngini tho ko trai ka babha bat ka basndio ko trai kenang begin laban em hajan bat hasna jome trai ci subinga khat ya me kan kacan mien to kerku kerpang ko trai nam tala jong ka balang ka badan kan ka jaka ko konran trai ci subit ka balang jome kala pendap ya ka kamram ko trai hakaban ya lap ya ka kedin ka baku jome kerku ko trai na dukinong syarai jong ka balang kerku ko trai kit khat ko beti jong ka balang kerku ko trai ya ka komiti jong ka cingesang ya lap ko trai ka badan ka benta ka bakrau ablay ban sapriang ya kaktin ka bakhu chome hasla chong ada ka partai kan mau kerpang ko trai na benta ka wei karampai yang kristan hakan ka balang penjo ko trai haki ka men sim chong ka ching it bar ka ching ai tilut ya ka chong ka ching em tang hapo ka ching lam chong men sim bakhu chome thong ko trai kan ka balang ka baru belai ko kanran ka balong ka nuksa na ka benta chong ki wei pat ki para men sim ke bakordor trai ci sub it hap deng chong ka Hei ka bae bar ka bamutlap ko trai ka palang ka chome kalayo ko trai ban syakri lalu ja ka teng ka bakhut ka chome namar kata tu nang yai pendon kam ko trai ka balang ka chome na ka wai ka singi sya ka wai ka singi da ka bor sya ka bor trai ci subi kan ka por ayungan o akhmat chome kan ka por ko kanran sim ka buram ko trai sela de pendon buram ru abalai la ka chong ka teng da ka ba maap ko trai ki pop ki be mesem ka ching em ka chungi ki be pen sngosi ru ya me hamana ka mat jong kacing em kacing na bagi brong apa anak tu Yesus Kristus subanan hasren ubalong unong pen em uba i jongi ubalong ru utrai jong kacing em kacing na du menta pada du halakar taru amen tu boleh kerku lang bagi kacing syakri jongi ha ni kacang miet ngine penwai no ya kacing sen yalap akan kepor dak bini simentai ka jingruai ka saus pa khandai phundai saus pa khandai phuar na ba khamrem hadien ba lakot kene ka jingruai ka pa di doktor elmelengap in pelaj ingi da ba ku penwai don kari bas ngau tenat her kibanget kinyo i na jengai bai pa idang ap harut ila thau ka yinghun baru terai. Yunong penem bait bakrau, kacingu ngin ya ai ngin ya ro. Basalandat kacing yap latau, yau ben riu kacing suk banjo. Acing hun syabeneng ngin sa syem kacing hun syabeneng. Don karibas ngau tenat her Ibanget ken yo ina cinai bai dang ap harun
ca yên hồn ba ư trai chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền kỳ trình kén út ba bằng kỳ riêu plei nghìn yo riwai ha kata karim kamen sim kan nom kuslai ban suk ken chai akri chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền tôi komi kata karim ngin ya beya inang ne patnyai ngin ya bam kan pengat eubi ka ching kermen ukpa chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền Dakas nam ya kalenti la thao bangin poi shari honda ching ma riu hosana yuk baba sobon bula ai la ukun ba shaya chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền you nong pen imba i ba kra ka ching ngu ngin ya ai ngin ya ro ba sha len det ka ching ya la thao ya u ben riu ka ching so ban yo chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha bồ nền chính hồn cha bồ nền nghìn xa xem ca chính hồn cha
Bone Kok pa cungi bah benang Sengau senai ban pediang yang nega cing mane yang cing syakri kicungi hagan nega canmir ke bamenta kum kita kicing kenya kiba em kiba kuy kiba pen sengau ba ya me tu da ai ba kacing ai kacang utrai ba unang penim cing Yesus Kristus ban kacing id ba kacang ublay ukpa ka mana bom cukun rengkaru ba kacing selok umen sim ba kuy unang pentengan, unang pensaibor, unang ya sela, unang ya penkendo, uban penkendo yang ia akan dekat canmir ke bamenta. Siapang ka pop ka hok bar kacing bisyarde. Bangin yoban bread run, ya kita kicing kit kibak hia ka donut kacangi, kamen sim kacangi, tang syamehi. Ai begini kicing kerku joki langut hawe. Kin yoban syong bansa. Lambat ngi ki badan akan dikapor ka bamenta. Oi kan yoban syang bansaru. Lambat kiriu ngai kiriu kuy ki chome. Ki badam, ki bamane, ki basyakri yame. Ki badan akan dikaribah kalau setelah kapartai. Nadu menta. Syadu ki babom cukuru. Amen.